Shubor nakaslem jong unong san hima. Uba Saibor sana nong aikdian ke Shillong lajong, haba ajingkren syakilat patai kubor hak khandailat hak jaka badi ki tiket Duran Cup. Kabanong hak sngining kong hapadeng ke Shillong lajong bat ke North East United. Ulaong baka sorkar kadai ban penhe ya kamadan bat ki jaka syong. Namar tang khat saw hajar kampat long ban penrung ni upat ba it football ke jela. Bat kadon kam la kumno sanpho hajar ki jaka syong. Ula kerpat nak sorkar bala kumno kadai ban lek kloi khnang ban penhun ni upat ba it football. Ula ongru bah kabedai ba ketiket nak liang jongu umla ban lei namar ketiket kamdei hapo kajing penyat jongki bat ula kerpat nak kipat ba ki bomyo tiket ba kimdei ban du mensim Henry ki ban ai kajing kershan ya ke Shillong lajong ha kabedai ba ketiket upat ba yang lain ula up na du men step Henry la sep no namar tang hapo shiteng kenta ki tiket ki lalut Keting juga di Saibor sana, ada nong aktin juga kelop, bala don ban pet ban dikai, mandon baka academy team lah kumba palat di postnem, kami tak kelop sekala buenga bangalong aktin dan nong don mentah itu pun kiliang nalo kata, kata kadi kam dengan mentah. Ini ke challenge ke kong ke bangingi ni don. Haswa bahkan di tournament kan sedang ipe ya ka quality jo ki players lese ni compare kan bar ki ki players ki baremdor tengi ni haba ki pe ya kan ni ba lese ka sedang ngin ya simentai kan ka tournament de tamba ki khna ji ki new experience nakam ta ki big game le ki game ki bahe nakam ta ki pan khre ya ka league ka Indian league te kamu ke challenge kelong ka khran mal ni ele persai ka SL team ni ri tangki I league team te ke challenge ka don lupa ka bahe yang ni tengah so nong ba ngaki pada kila patip yang kata ba ya don lupa ka jingi Andre sungu pat ya boleh nang kong ba pat ya ki coaches ki bala treshitong hapo ke jelam jong Jose ba ha ke jelam jong mentang ni ke team kan ya kun ya semi final hadir bala premru ya ka ISL team kum ke Ismongol te kata ka de ka bang dan ki strategi ki tactically let's say ngila nong ba kawan kumju tang ba kendiat kensoi kadon ke ting penper nomor ba ngihaban ban buri ru igatu ani let's say ki buit bari ki jongi na kamanta ka klub ke jongi hapo ke jelam jongi coach tang ba ya kini boro ka responsibility bat ba ki ki jing ke songi yo coach rangkat staff ki jongo hoi hakaban kong fi ba ni dei ka I league team kamu ginan kam one step ahead ban poi hakataka level jogan ka ISL tim tapat hakasi final ngile ya ka ISL team te Henry tanggo we kolong ba ngila pelim ya ki ISL team ki barat ba te tanggata ngi adim sutuhi ba ka klub ka team ka bangi dan hapok jelam jong head coach Jose Carlos ngai bagi kena mata kilon confident what man job ya ka North East United man push ke final hi teng ya kana ka kam ka bangi ngilakwa na do ka mensem dari mga di mono kadon ni kata ka frustration mono kwa ban pe YouTube player dan ki player ba pe ka team ki pe yau brio la jong ki pe yau bahing basem la jong te kwa ban pe hi hang tu persya ta kamadan ladam yo ai ngi sutu ba kalong ngi sosi ka crowd te ngi so ki khna jungi ki dei bun ki khasi se milakai ngalai bagi bahing jo ki phone yang ngale kumno sir ketika nimdan teng ngi so senain ta jo ki bagi la malai tangkawe ke jing ajimut lane ke jing pentu kolong ek sarkari nang kong ba kan kampan kre ke sediam ke bahe ini khasau san hajar ngatrai kampat long ban ya ban tap unu ba it football jong inang ni buran kam la kumno so posen po hajar ke capacity te ngaso tang jing kerpa ni kumak sarkar kalong rangkat berwarna iki ke turun bahe apo Shillong hakan ke stit ke jongi nam tagi ni football kajing turu sarkar sempat baladong kepala kan penhe kloi stadium kenang ba katomen ke bakame ngila ban penhun di pat ba kiba isne ya begitu tiket bagi ko pe je ne gajin kai ke mitana ka bangut yong ya ka fan base ya ka jingkersan jongki ka hi ka state jongi ka de ka kendiat ki nongsong sunong kamtam ki khasi ngai ki ke bakambun ki lokal ki ba support kini ki ba na kiwe sigi jai menriu ngaburam di kita ki belai ban kersan ni jong tenrei na kacing wan per jong ni upat ba i kumba ukwa ban man naman kirim peyeng
Dengan susu bagi Kristian ke klanya hang ni. Kajing don beriu, kajing gun beriu, kemudian ke population juga studi kalau ngeberit. Henry kajing tua jumpa iba kalau ngebejur. Henry syamar pan, lagi compare, lagi kerur gitu don. Henry kimla on pendak bertang Hasan Hajaru. Kemudian ke klan bhaka, ki fans, ki supporters, ki nong Kristian, kemudian ki kam klan bhaha ni kan, nong bak kajongi. Tiket ada dealer sana ya? Ka tiket dalam kita yan ta. Kalau yang berpendap ya kini kita yang lain nanti. Ka tiket ngatrai kala jan lut. Aga jing smuto kajonga. Tabar nga ngam dei ba trai bakani ka kam. Ngasuan man page man visit taro kolong umno. Dengan tip tan ya ka jing don juga tiket. Te kata ko fi nilan kam san po jar silak tiket. Kadon Hasan Hajar te. Nak online la ilpa. Te ka offline aktif ano kadon ngatrai kala long ka ba kam jinjar ba lawan pendap kini ko ka lain. Ndai ta hangani selain pra kum sa golf club ru kilain ki jirong kum ni te so senei pa bat ka bangun berong kolong subhaban map yang ni kam dei hapo ka jing la ka ji ka dei ka ba ka stadium ka berit te wala bidan ha ka yeng ka ba pp page ru subha Kristian ki club nomor haba pi kamut kam dei ka jingi ka put no ta bom yo page no point no Cendera dia support ya kan kat sebab pipidan harga jaga pipidan polis pun.